Ka khana lyngkot shaphang ka Elena bad u Don. Ka Elena ka long ka briew ka bym ju sngewtynnat ban im jngai na ki kmie ki kpa. Na kata ka daw ka shong ka sah ha iwei i shnong rit iba dang long nongkyndong bha ha ryngkat ki kmie ki kpa jong ka. Ka Elena ka dei ruh ka briew kaba sngewtynnat bha ban pynbyrngia ïa lade ha social media kum ha ka Instagram. Ka shait sngewtynnat bha ban shad reels ne bad upload ïa ki dur jong ka hapoh Instagram. Bad ka dei ruh kawei na kiba popular hapoh Instagram. Te ha kawei ka sngi ka Elena ka la kynduh text ïa uwei u briew uba kyrteng u Don. Jingshisha ka Elena kam ju kham reply ïa ki request message. Hynrei ha kata ka sngi pat ka sngew boring kumno re. Kumta ka la check ïa ki request message hapoh Insta bad ka la ïohi ïa ka kyrteng u Don. Ka la jied ïa u ba kan reply. Kumta ka jingïa text jong ki ka la ïaid shakhmat. Te mynta ngin ïa sngap sa shaphang ka jingim u Don. U Don u im u sah marwei ha jaka sor bad u trei bylla katba ïoh. U Don u long ruh u briew u bym ju sngewtynnat ban post dur ne ban pyni dur ha khmat hapoh social media. U Don u long u briew u bym ju buhrieh ïa ka jinglong lade kaba u long. Kumta ha kawei ka sngi u la ïohi ïa ka Elena hapoh Instagram bad u la follow ïa ka. Bad ym slem hadien ba u la follow, u la text ïa ka. Bad ka Elena ruh ka la reply wut wut hi ïa ka message jong u. Jingshisha u Don u long u briew uba don bok bha ba ka Elena ka reply stet ïa ka message jong u. Namar la bun ki rang kiba text ïa ka, hynrei ka Elena kam mon wat tang ban reply ruh ïa ka message jong kiwei. Tang ba u Don um tip ïa kata, kaba ka Elena ka la da jied kyrpang ban reply ïa ka message jong u. U Don ha kawei ka por u text um shym la expect ba ka Elena kan sa reply ïa u. Namar ba u ong ba kiba bun followers u la pyrkhat ba kan sa kyntait beit ïa u, bad u da ong ruh ha lade ban shu text mynlen. Phewse ynda ka Elena ka la reply ïa u, u Don u kyndit bad u da reply stet ïa ka. Kumta ka jingïa text jong ki ka la pynlong ïa ki ba kin ïehnoh ïa kiei kiei baroh kiba shait leh bad ki la ïa pynlut por tang ha kaban ïa text ïa kren ïeit baroh arngut. Ka Elena ka dei ruh ka briew kaba sngewtynnat bha ban peit film, katba u Don pat u sngewtynnat bha ban lehkai game. Jingshisha ka Elena ka shait pynlut por ïa lade ha kaba peit film, bad u Don pat u shait pynlut por ïa lade ban lehkai game. Hynrei naduh ba ki la ïa kynduh ïa text baroh arngut, ki ïa pynlut por ïa lade tang ha kaba chatting bad share ïa ki reels kiba relate ïa ka jingim jong ki hi. U Don u long u briew uba nang bha ban ai jingïeit ïa ka Elena. Wat la ka Elena ka la kham heh rta ban ïa u, hynrei u ong ïa ka Elena ba u ïeit beit ïa ka kumba ka long. Na kata ka daw ka Elena ka la nang ïeit shuh shuh ïa u Don, haduh ba kam kwah shuh ban jah na Insta. Ka kwah tang ban shu pynlut ïa ka por jong ka ban text bad u. Bad ma u ruh katba ïoh por u ïaleh ban pynlut beit tang bad ka. Kumta katba nang ïaid ki sngi, ka Elena kam lah shuh ban shu sngap tang ha lade ïa ka jingïeit kaba u Don u ai ïa ka. Hynrei ka la share ruh ha khmat i mei i pa ba ka shoh jingïeit ïa u. Bad ka ïathuh ïa ki ba ka jingim jong ka ka kmen bha naduh ba ka kynduh ïa u Don. Bad ki kmie ki kpa jong ka ruh ki ong, khun, ngi lei ngin pdiang beit ïa uno uno u briew uba lah ban pynsuk pynkmen ïa phi. Kumta ka Elena ka la nang sngew phumut phumat shuh shuh namar ba ka jingai mynsiem jong ki kmie ki kpa. Te kumta ka la pynpaw ruh ha u Don ba kam kwah shuh ban jah na u, bad ka ong ïa u Don, Don, balei nga addict bha ïa phi mynta? U Don mar syn ïohsngew ïa kita ki kyntien u ïam da ka jingkmen. Namar u sngewthuh ba ka Elena ka la ïeit bha ïa u, bad u ong ruh ïa ka, Elena, nga tang shu ïoh katu ka kam kaba biang kaba nga dang shu dep apply, ngan sa wan pan noh ïa phi na i mei i pa jong phi ba phin sa lang noh bad nga shi junom. Kumta ka jingkmen jong ka Elena ka bym lah shuh ban batai, namar ka dang pyrkhat ba ym don shuh u briew uba ïeit ïa ka. Hynrei mynta pat ka la shem ïa u briew uba ka mon naduh mynsiem ban ïeit. Kumta ka Elena ka la sdang ban trei shitom ban ïoh ban pynlang pisa noh na bynta ka lawei jong ka bad u. Bad ka la sdang ban bun kam man ka sngi, kam ju ïoh por bha shuh ban pynlut bad u Don, namar ba ka la sngew skhem ïa u. Ka kwah beit tang kumno ban ïoh pisa ban pynlang na ka bynta ka future. Katba ïa u Don pat kam ju ïathuh ei ei balei ba ka bun kam. Kumta katba nang mih ki sngi, ki ïa la ïa sdang sa ka jingkylla. U Don u sdang ban try arsap ïa ka ba ka leit text shawei ne ba ka don da uwei. Kumta man ka miet u kynroi ïa ka. U ong ïa ka Elina, phi la pher bha ha ka jinglong mynta, phim long shuh kumba mynshuwa. Te ka Elina ka kylli ïa u, Don, kaei kata kaba nga pher? To pynshai seh, namar ngam kwah ïa phi ba phin dom ïa nga. Kumta u Don u la ong ïa ka, Elina, balei phi shu bun kam beit mynta, phim ju don por shuh bad nga? Katba mynshuwa pat phim ju jah na nga. Te ka Elina ka la pynshai, ka la ong, Don, peit shane syiem, da nga jah ruh nga khyllem ei ei te ba ïeit. Kaba sniew, hynrei nga bun kam palat ha ïing, na kata ka daw ngam ju ïoh por wat tang ban ktah ïa ka phone ruh.